Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kaseng kinongnya kali kebalatip kum ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association kebalaju Pynsngew syakitanat baper-per jong ka sarkar jilla banchna iki polisi Halor ka Jingioh Rung Laitluit ki kali na shabar ka jilla hendre kamshum la orlong hadu menta kumta ha ka arpusan tri ujiliu arhaja apusan pat katai kaseng kalalet banyak kendo ya menteri rangba ka jilla u Conrad ki sangma banyak keren Halor katai kamat Jingdawa hadian ka jing kendo ubat menteri rangba u presiden jong kaseng uba Ricaldinus Doling ulapan pau bana kaliang menteri rangba u angnur banchna yaki an ki baklan haki jaka jongok kai perthei baper banlong kalat kamai yaki trai muluk bat shenru na kaliang menteri rangba unsalum ka jingelang bat kitnat tourism bat kitnat pulet lembat kiwei Bandang penklan ya ka kamai kaji jong ki trai muluk khamtam ha ka jingdon ya ki jaka jongok kai perthei kabalalong kalat kamai jakpo ya ki pat ba ka jilla khamtam ki baim ha ki jaka babun ki jaka jongok kai perthei nalor ka jingdon ya ka jaka jongok kai perthei bandon pat ki an ne ki policy ki babiang habaya dei bat kalat kamai khamtam ka Jingioh Rung Laitluit ki kali sha ka jilla banyalam ki nong jongok kai perthei Welcome to Pynsngew. Martin. Welcome to Pynsngew. Kembali lagi. Welcome to Pynsngew. Oh. Good afternoon, sir. Hi, good afternoon. Come. Is that okay now for you? You want to give these paper also? Yes. Nakaliang jong ni ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi san ringkat bat kiwi ki san ki badan po jong ka Ïaki MTA ko mo khat lo ka ik bang ni pelong ni ban hapan wan kendu yo chief minister Halor ka to ko issue baik ka ba ni ong ba nadu arja apply ko bang lalek so ka department ba pe ka tourism di minister badan program jong ka tourism te ngila yo ban ya kendu chief minister tan kalong bang pa ko to ju hi ka issue kalong bala ni request ni pan man snai kita policy ha bai dei bat ki tourist spot ki badan apa ka jala jungi ban dalong kepala ban khang no ikili ki ba Nabar jala bagi num dei ban Rung tang tourist spot te nakaliang CM ru ha ka bangi ya shong gung tu lai kendu i umentan te ba simkia hi wong ba kalong masotunat banyo kendu mar persya ki kinong yalam ki bai dei joko AKMTA but nakaliang jong CM ula kubur ba ya kani kam unum Pynsngew unle kerki no ban khot ya kita department of affairs bari jong police ki department jong law ki bari jong tourism unchio ban song kat na bat ki ban state no ini kam ha bai di ni Jingdawa jong bat ong sohun ru 4 sohun nong ban asis pa 4% rei ni suyo hi i sudon hi ta jing comment ku kumpa saupo 1% ka don hi jing comment na kaliang ka bang yo ban kendu chief minister mentan di leksi kala ban ulong kani ka mat Jingdawa jungi ka bangila dawan adu arja apply kumba tu pengalaman pau sa pi kabut pa leksi kan chief minister sim khia kini kam ka bai di bat kani ka tourist spot ka ban ong ban khang na ikeli ban pasti ban sha shu bat shongker ki hi ban yo ban penstet no ya ka Jingdawa jungi